hanmen ko para ka gospel jong Lukas kalanong katsan kalan giba iwaiter ter hadu lai poar kaba ngilios ngo mentan katno kalong kaba sngo tenat ban pule bat kalong kaba sngo shop mensim haba ngi puson yaki kentin yaki jingjia bat yaki jinglong kiba ngi yo i ha kene ke jing pule ha ke gospel man kapor ban manus nem ha kapor len ngi puson ya kene ke gospel bat bunsen yola se ngali yosngeu ya kimat puson henry ha kene ke step token ngin sim tang ke jinglong jong une ukon ubaret ukon sarong area uba ngi khat une ukon baret utip ya ka e benta ka bau yo nala ujong ukpa ne ka ying ka sem ka jungu dei mata kra ulai chokpa udawa ya ka hok ka jungu kaspa ka hajar ka khendeu ka siap ka badai ya ka kerteng ka jungu ka de ka hok ka jungu dei mata kra ulai chokpa upan ya ka ta ka bha ka benta ka jungu badukpa klem don jingkeli klem don jing atatin klem don jing perkhat uai balai uai namar bau kun udai bandan ka baha ka banta ban ka dei ka hok ka jingu dei mata ka daw da ka jing ej bar ka jing kloi u ailut kat ka ba udon hau henry ko hanmen ko parang yo i habau pau lai lut ya lau jong ukun pad umi nalaka jong ka ying sakarib ka bjengai jayu hau ya u hang to hakarib bjengai yo i ban yo sngo bau la penlut pot ya ka spa ka pau ka jungu hakabam gadi hakakawai ka dawai ka jungu bat rengkat bat ka jing snu baha jong ka met ka jing snu baha jong ka mensim ka jungu ko hanmen ko para jayu yu haden bau la penlut ya ka spa ka pau ka jungu ha kita ka jing snu baha jong ka nak perti jayu yu ka wei ka bajia ulai yo mat menta ya kata ka jing ka jing jinjar jong ka jing im ulai yomat ya kita ke jing jenjar kiba sosat hadu kata hakba mau umpat yomat ha ke jing im jungu katba udang don rengkat baru kepa katba udang don hakaying kesam lajong katba mau umpat klet ya ke jing i jong ublei kepa katba mau udang snap ya ke jing hukum jong ublei kepa jungu ko hanmen ko para kani kaba mangiru ngilong ha ke jing im jungi kane ka bajia ha ka jung em ka jung a ka jung phi ngilong ki khon binong bishot jung blai ngidon hapne jong ka jung e ka jung u ha jong ka jung isne ka jung u ngidon hapdeng jong ka jung kurku ka jung u karhai henry kan mau lada manga ma phiru ngilong kubu ne khon u baret ong ai ka bha ka banta ka jung a lada ngi phet no ringkat kane ka jing don ka jung em ka jung ngi phet no no blai kane ka bonja yang a badet phi klampep ngin sayamat ya kijing kijing jenjar kijing pang kijing sitam kasosat kalanat kawanja hakajing im jungi bad hakaying kasem ka jungi kane ka bajia menta kaleng saudong jungi ngi bon kibreu shenrang kantei rang ban elong kemi ne samla para ngiyomat ya kane kijing jenjar jong kijing im marwe ngiyomat kijing kijing jenjar ngiyomat kijing pang kijing sitam ngiyomat kijing syakantat ngiyoma di kene ki baro hapo haying sem jungi ngiyo i kane ka bajia ka jing em jungi kane ka bajia hakilong ying long sem jungi kane ka bajia hakaim lang ka salang ka jungi kane ka lawan jia manta bat ka jia manta hakine ki riba per balai kane ka jing ya ka jia nakawai ka ying shakawai ka ying nakawai ka ri shakawai ka ri balai kane ki thma ki ban jia manta namar ba ngim don shu kata ka jing snu tho ya ka jing eit ka jong blai ngim snu tho shu ya kata ka jing shai ka bau blai ula ayangi ngim snu tho shu ya kata ka jing khot ka bau blai ula ay yang abare pi namar ba ngidon barok kat ka bang ngidon kam ngidon kaspa ka peu ka hajar kan ka tengka ka jing nang ka jing stat ngidon lut dein mata ka daw ngi klet no yo blai habangi klet no yo blai kine ki wanja hakajing em jungi haki ingesem jungi hakari karat ka jungi ko hanmen ko para henry kan mau
une ukon sarong ria habalaja kini ke jingjia baro ka jingjia ka basnotenat ka wanjia ha ka jingem ka jungu ha ka ba mau u kun mau biang ya ka jingieid jong ublei ukpa u kun mau biang ya kata ka jingdon jong ka jingisynei ublei ukpa ko hanmen ko para ngiru ken habangi kan mau ya kata ka jingieid jong ublei na ka banta jungi hapadeng jong ka jingjinjar hapadeng ka jong jinge ngidei ban kloi ban ong halade ngan lei phai shau blei kupa ngin lei phai biang shu ngin lei phai biang shu ka jingi ki jungu ngin lei phai biang shu namar bam u kloi ban ma piangi u kloi ban pediang yanga badepi ko hanmen ko para jayu yanga badepi lada mangi ngis nguthu ya ke jing bakla jungi jayu yangi habamangi ngis nguthu ya ke jingi jong blei kupa jayu yang abadepi ladangi ong ngan kelak bamunno ngan ino yakin ke jing snu ngan ino yakin ke pop junga ngan ino yakin jing snu baha jong kana ke pertei jayu yang abadepi ladamangi ngi ong yamanta ngin lek pai shaka jing e jong oblei kupa ngin lek pai shaka jing isne jong oblei kupa ngin lek pai biang shaka jing don rangkat badu ko hanmen ko para klempep ublei unsa pediang yang abadepi ublei unsa mab yaki pop junga ba jungpi bat unsa pen kup biang yangi yakata ka jingkot unsa pen kup buram biang yang abadepi haka jingkot ka jingkia ngin lai lut na kita ka jing ka jinja jung ka jing em ngin lai lut na kita ka jing pang ka jing shitom ngin lai lut kain na ka ne ka jing yakajia na ka jing penyap na gitma ki badon saudong jungi ki bajia haka jing em junga ba jungpi den matuk dau ko hanmen ko para kane ka sngi ka dei ka sngi ka bau bleu pen pau ya ka jing eid ka jing u yang aba de pi ha ka bau bleu pen pau ya ka jing snei ka jing u na ka banta jonga ba jong pi katno nga eid ya pi katno nga dap da ka jing snei ya pi wan phai shanga nga ngan ma bi ki pop jong pi nga ngan kudup ngan piam ya pi nga ngan ai biang ya ka e ka ba piladu kam tame kata ke jinglong khun bapora jong pi hanga ko hanmen ko para kane ke dei ka sur ka ba blei ukren u khot baru pasiau yang aba de pi den matak dau to ken ngin khaprep lagi jong ki khmat ha kane khlemat ngin duai ban ngin pan ka bor no blei khnang ba mangi ngin snutho ya kita ke jing bakla jungi khnang ba mangi ngilong kita ki breu ki bakloi ban kala ka bamot khnang ba mangi ngilong kita ki breu bakloi ibawan phai shall blay and your Jisu Christ Amen.